Wat sngewmeng haba ka jingkyrkhu kaba na U Blei ka wan ha phi. Ngin ïa pynshong nongrim ïa kane ka jingpuson ha kane ka sngi na ka kitab 2 ki Chronicle, ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 16. Hynrei haba u la man khraw, ka dohnud jong u ka la meng kat ïa ka ban sniew. U la leh palat ïa U Trai U Blei jong u, naba u la leit rung ha ka temple jong U Trai ban thang ïa ka jingiwbih halor ka duwan ba thang jingiwbih. Kane ka dei ka jingïathuh shaphang uwei u syiem, u syiem Judah, uba kyrteng Uzziah. Bad une u syiem u la long u syiem uba tip ïa U Blei, uba sngewrit, uba wad ruh ïa ka khmat ka jong U Blei. Ha ka jingïaid lynti ka jong u, naduh ba u la sdang ïa ka ban synshar, u la shakri ïa U Blei kumba dei. Bad ka Baibl ka ong ba U Blei u la ai ïa ka jingmanbha ha u. U Blei u la pynmanbha ïa ka ri baroh kawei. Bad U Blei u la ai ruh ïa ka jingjop ha ki jingïaleh ïa ki thma kiba bun. U la sdang ïa ka ban long uba la kyrkhu haduh ka nam ka jong u ka la long kaba khraw haduh katta katta. Hynrei hadien ba u la man khraw, ka Baibl ka ong, u la sngewmeng. Bad haba u la sngewmeng, u la leh ruh ïa kaba sniew ha khmat U Trai. Da kaba u leit ban rung ha ka temple, khlem da burom shuh ïa kita ki lyngdoh kaba U Blei u la thung kyrpang na ka bynta ka kam jingshakri. Ka jingmeng ka ïalam sha ka jingleh ïa ka kam ka bym dei. Bad ka jingmeng lane ka jingsarong ka long hashwa jong ka jingjot. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shaphang u Uzziah ruh. Wat lada u la long u briew uba la kyrkhu da U Blei, hynrei um shym la kynmaw ba kata ka jingkyrkhu ka wan na ka daw ba u la wad ïa U Blei, na ka daw ba u la shakri ïa U Blei, na ka daw ba u la ithuh ïa U Blei, na ka daw ba U Blei hi u la kyrkhu ïa u. Bad ha ka jingsngewmeng ka jong u, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei u la bishar ïa kane ka jingsngewmeng ka jong u da kaba u la pynngat ha u ïa ka jingpang ñiangthohlieh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong u la ïoh ïa kane ka jingpang hadien u la leh ïa ka kam kaba sniew. Bad um shym la ïoh shuh ïa ka jingkhiah haduh ka jingïap. U syiem uba don burom, u syiem uba la kyrkhu da kiei kiei kiba bha, pynban ha ki sngi kiba khatduh u la duh noh ïa ka burom baroh. U la duh noh ban leh kmen ïa kata ka jingkyrkhu baroh. U la duh noh ïa ka spah bad ka burom kaba u la lah ban ïoh ha ka jingim tang na ka daw ka jingsarong. Ba kane ka jingsarong ka wan hadien u la klet ba U Blei u long ka daw jong ka jingkhraw, bad u long ka daw jong ka jingkiew ha ki liang baroh. Ai ba kane kan long ka jinghikai na ka bynta jong ngi. Lada U Blei u la kyrkhu ïa ngi, kynmaw ka dei na ka daw ba ngi don ïa u nongkyrkhu. Lada ngi la ïoh ïa ka jingmanbha ka jingim, ka dei na ka daw ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin peit sha u man la ka por, ba ngin ïai wad ïa u, ba khlem sangeh ngin shakri ïa u haduh kaba kut jong ka jingim. Te hynrei bun bun sien na ka jinglong briew, don ka jinglong briew ba haba ngi ïakynduh ïa ka jingeh ngi phai sha U Blei. Hynrei haba wan pat ka jingsuk ngi klet ïa U Blei. Te lada na pdeng jong phi kiba ïohsngew ïa kane ka khubor, teng teng ha ka jinglong briew phi klet namar ka jingmanbha ka jong U Blei, namar ka jingmanbha kaba wan na U Blei ha ka jingim ka jong phi, phi sngew kumba ka dei hi na lade. Bad phi la klet ruh ban wad ïa U Blei, phi la bun kam bad ka jingkyrkhu, phi la bun kam bad ka spah, phi la bun kam bad kiei kiei kiba bha kiba phi la ïoh pdiang ha kane ka pyrthei, haduh phi la klet noh ban wad, ban shakri, ban mane, ban ainguh, ban pyndem, ban pynrit ha khmat jong U Blei. Ai ba kane kan long ka jinghikai na ka bynta jong phi. Ïoh ba kaei kaba jia ha u syiem Uzziah kan wan jia ruh ha nga bad ha phi. Ai ba kane kan long ka jinghikai naba la thoh khnang ïa kane ka jingjia ba kan long ka jinghikai na ka bynta jong ngi. Lada ka dei ngi ba ngin ïoh jinghikai lyngba ka jingïathuh shaphang u syiem Uzziah, ngi donkam ban ïoh ïa kane ka jinghikai, kata ka long ba ngim dei ban sangeh ban wad ïa U Blei. Ngim dei ban sangeh ban ainguh ïa U Blei. Ngim dei ban sangeh ban shakri ïa U Blei. Ngim dei ban sangeh ban ïai pynrit ïa lade ha U Blei. Namar ha ka khyllipmat ba ngi sngewmeng, ha ka khyllipmat ba ngi klet ban wad ïa U Blei, ha ka khyllipmat ba ngi leh ïa ka kam kaba pynsngewsih ïa U Blei, ka jingbishar kan wan. Lada ka jingbishar ka dang wan ha kane ka pyrthei, ka dang don ka jingkyrmen. Kaba kham ma, ïoh ba ka jingbishar kan wan ynda ngi la ïap. Ka Baibl ka ong la buh ïa u briew ba un ïap shisien, bad hadien ka jingïap kan wan ka jingbishar. Ïoh ba ha kata ka jingbishar yn pynrem na ka daw ba ngi la ailad ïa u mynsiem jong ka jingsarong, u mynsiem jong ka jingmeng, ba un shongkulai ha ka jingim ka jong ngi. To ai ba kane ka ktien ka jong U Blei kan pynkynmaw ïa ngi, ba kan ai ngi ka jinghikai ruh ba nangne shakhmat ngin ym sangeh ban pynrit ïa lade hapoh ki ksangti ba don bor ka jong U Blei. Bad khlem artatien, haba phi nang ban pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, U Blei un ïalam ïa phi na ka burom sha ka burom. Te to U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Amen.